Kahinyaw Trap National Liberation Council HNLC, lingbao ba San Kupar Nong Trao General Secretary, haga Kyrwoh haga katlay Tri Risau Araja Arpusan. Kalakam badai maka kabalabu bom IED ha Umsning, haga ba kalakam ru badai haying uba nek lang lingdo UMLA berim. Kyrwoh kaong bagadai kadak kajing Pyrshah ya Jingshet Kylla da ki riusan hima, bat ki nong kayi bamsap ki bapen mentoy ya ki jaj ben riu ki bomday ki trai muluk. Dak bapen pau baka Kyrwoh ka long ban pen kan mau ya ki nomi khmat balajet da ki paj ba baya ka Jingshet ya ka jaj ben riu anam la ban din ne thiet ka seng kala ong ru baka kamram jong wei po wei noi lam ka long ban ya dai ka khndo ka jingdon jing em bat ka jing itu om ban ya pen ban mentoy shimen ka HNLC kala maham bakan sa that madan bat ya le Pyrshah ikitu gi besu boj bat ki barjala habapen pau baka borsen shar khadar ka dei ban su thiet ha ka mon jong ki paj ba om na ka benta ban ya rap ya ki brio bana shapar. Kani ka seng kala kamru baka donye ki bor sipai ki bala banya le Pyrshah ya ki riusan perthai ba arsam compare la ki dei ki babat ya ka bor ni ambat ka seng kala ong baus nam arjar saw tang sitio shwa ka jingpen bathai bom hathem motor labu yo bom IED ha ka SP office ha Shillong bat e klempen bathai u la ong baka tanat pulit kala jet ban buri ya kani ka jingjia namar ka jingsngole aran jongki bar haus nam arja arpuwei ka seng kala kam bakala le kumju ha clear police reserve ka balam shi ka jingyap ha parengi pulit ya ka basa shi sen ki borkmi kila jet ban buri ya ki jingshi sha nau pajba lingpa ka Kyrwoh ka seng ka ong baka ne ka de ka jingpen kan mau ka bakhatdu baka bor senshar ka de ban dan tan rai ha ka mon jongki pajba om ha ka liang jongki brio ki ban shabar bat maham ya ki bale ban pendu jingmento ya ki trai muluk. Ka HNLC ka kam baka don ya ka bor sipai ban ya kun Pyrshah iki riusan perthai ba arsap compare ki bat ya ka bor ni ombat. Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F. Ka plus F? Haka bam bangi bam duna ki eki batte ya kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang ka dot pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jing ki mar bam ka jing mat la ne ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam don ka sharp plus F menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya.